Ngin lait sa ka patlun ni, na lung ni. To, kan sa ai, to ap shuwa. To ap shuwa sa ai ni. To, kan ngan ai ni iwei i dai pu dai. Ako i nang ni. To, shu, ngan ai i, oh, u diang. Ong u diang ni ong pakna. Pat dei pakna re te, oh. Ong u diang sngew. Ong u diang. Ong. Diang. Dei bun ong tun ong ni ira pakna. Mo ira tului tang hap bam tui stiap. Ïa na pinta. Ïa kan? Ban nga te sa kheiñ da ki kum khun jong phi kan. La dei kin bun kheiñ kum khun ong nga. Kai install hui u app. Jala lut GB pat ka wan phah thiap extra net ïa nga bu 30. Li. Ji bun chu. Lieh GPay bu thiap tang ka kait in ïoh pynthiap extra net la na. Kan bu suk na. Te jaba nga armet pat de phin ap na. Ai, da armet ne lai miet ro. Ngam tip. Tang bu, ïa i bu nga install hui, ngan pynbiang net hui. Wal da i bam net, 5.1 per day ro. I don't care. Wei bu ka kait ka dang don ha pla u diang ong. I will never miss any my update. That's why. Sa diang u ju ong ta. Ngan ong kumno pat. To sa diang, diang. To sa u ju leh kumno pyrkhat ba sa diang to sa. You have to know. I don't want to be a stepfathers. I want night fathers. That's why I have to go in my mom home. Sa diang, please. Diang.